Ïalap ki briew jong ka Synod namar ban pyrshah ïa ki jingdih pynphuh kum ka kiad. Haba nga dang leit klas 8, nga la shah pynshoi ba nga sa mendih naduh nga leit klas 8. I mei i pa jong nga kine kiba riewblei, i pa jong nga i dei ba kit bha ïa ka kam ka jong U Trai. Haduh ka shi jaw mat i met bha haduh jong nga i trei hangne hapoh Nongstoiñ mynshuwa. I dei i met shu i Doktor Marbaniang. Nga ju kynmaw ïa ki snem ha shipor ba nga dang shah teh shah khuh ïa ki jingdih, nga sngewthuh katno ka ktah haba nga pyrkhat mynta ba nga la lait kumba 30 snem mynta. Ha ki por ba nga dih nga kynmaw ïa lade ba ka dur jong nga ka la ïong kum u rnga. Ka jingrai khoh ka long ba ha por ba lyer te ban ïa surok ïoh hara ka lyer. Nga trei accountant hapoh social welfare. Ngam don tang ka pisa ban buh account ha bank ruh. Namar kane ka jingdih ka kjap ruh ka ïoh ka kot ka jong nga. Bad paralok, nga ainguh namar ka jingduwai jong ki mei pa ba U Blei u ktah ïa nga ha ka snem 1991 ha u bnai April. Bad u ktah bad naduh kata ka sngi nga ïoh ban phai sha U Blei bad U Blei u pynlong ïa nga kumne kumba nga long. Ngam shym kren namar ba nga pat mad, nga kren namar ba nga la mad. Ka dei ka jingdih kaba shyrkhei naduh katta katta. Ki don ki por kiba pynlong ïa nga ba kwah ban pynïap noh ïa lade ruh. Bad nga la attempt ïa kata ka jingpynïap, tangba U Blei um shym shah ïa nga ba ngan khlad. Ki paralok, ki para mynsiem kiba kordor. Haba ngi rung ha ki ïing ki sem kiba don ki nongdih, katno ka i khansat ka ïing ka sem. Nga ju ong barabor. Namar nga nga trei bad ka KJP Synod Sami ka Urban Mission kaba ngi leit kylleng sawdong jong ka sor Wat Thaiñ Nongkyndong ruh. Man ka sngi nga hap ban rung ïing rung sem. Bad haba don ki nongdih, ka ïing ka sem ka kynrum ka kynram. Bad nga ju ong ruh, lada don uwei u nongdih ha ka ïing, u tuh noh ïa ka jingsuk jong ka ïing baroh kawei. Nga ju don mynta ruh bad i Bah Kharkrang, iwei na ki paralok jong nga, u long SP, IPS. Ngi ju don bad i, ngi ju leit kylleng kylleng bad i ban ai awareness program. I la ïathuh ïa nga ruh, haba i dang trei ha Nongstoiñ, i la ïathuh ïa ki jingjia, ki jingjia kiba bun ha Nongstoiñ. Bad ki don ki khana kiba sngewsih shyrkhei haduh katta katta. Ba u don uwei u khynnah napoh thaiñ Nongkyndong. U la pass ïa ka matric. U dei u khynnah ba stad, u dei u khynnah ba tip sngi. U poi ban leit pule sha Shillong. Namar i don i mei jong u iba sah ha Shillong. Bad haba u la pass sha Shillong, u la leit klas sha Shillong. Nyngkong, shi snem u dang ïaid beit ïa ka jingim jong u. Hadien u ïakynduh ïa ki paralok hapoh Shillong, ki paralok kiba dih drugs. Haba u la mad ïa uta u drugs, ita i mei im tip ei em ba u la, u dei u pyrsi jong u la dih drugs. Man ka sngi u pan pisa ban leit klas, i ju ai ïa u. Hynrei hadien ba u la mad u drugs, u pan pisa na i mei, man ka sngi.